Kasngi baki penpai karono jongpi. Dei kasngi bapis ngopo yalade bapim don kam yaki ke biang sedang biang penlej jengmut biang pentebit biang kata sen karbadon kam andre dalele nganam klet yakathong kabang la themu lupa kajing sok jing man hakajing im jongpi kasdang na pihi amde nakiba hayeng hasam ki paralok ki kam ki jam kapisa katingka sange ki jingmut jing berkat jongpi shipang bat penlej jingmut hakat ban ring bat pan penhiar mansem kabor jikshem pang jongpi kamwan lada phile tang kabab phila hanre le yakaba phiju berkat ba phimla to ka ei ba phile menta ka dei ni em hakalenti kabayajan shisha berkathong ba phikwa na kabenta kalashai waram long mrao jong ka jingmot jing berkat jongpe phide ban san shar yaka kaman sem bashin rang kamdei banga yeng yele habanga don kabor andre ngayeng ban yele walada ngamdon bor kren yele de kumba pin kren iba e jongpi